meghalayapost.news. U Rangbah Shnong ka Tuber Kmai Shnong, East Jaintia Hills District, Bah Jietlang Sana, ha ka sngi U Blei u la pyntip sha ki lad pathai khubor halor ka jingpynkhreh ïa ka lehniam Behdeiñkhlam Seiñ Raij Tuber, kaba yn pynlong naduh ka 14 tarik haduh 17 tarik u Naitung. U Bah Jietlang Sana u la ong ba ka Behdeiñkhlam Seiñ Raij Tuber ka dei ka lehniam kaba la rim bha bad kaba la ju long naduh ki por mynbarim ha ka jaka kaba la tip kum ka Biar Blai Aitnar, kaba long ruh ka jaka ba ki longshuwa manshuwa ki ju shna ïa ki tiar nar. U la khot bad wer ïa ki paidbah na kylleng ban wan sakhi bad ïashim bynta ha kane ka lehniam kaba don ka jingïadei bad ka jingngeit bad ka kolshor tynrai jong ka Seiñ Raij. U la ïathuh ruh ba ha ka sngi ba kongsan jong ka lehniam yn wan shim bynta da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ha ryngkat bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar, ki MDC, u MLA ka thaiñ, ki officer sorkar bad kiwei pat ki riew rangbah. U la kyrpad ïa baroh kiba wan ban bud ïa ka jinglong ryntih bad jingïatreilang khnang ba ka lehniam kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih bad kaba jop. Ha kane ka lehniam yn don kumba 60 haduh 70 tylli ki rong bad rot kiba yn pyni da ki kynhun Seiñ Raij shnong kiba wan na palat 30 tylli ki shnong Seiñ Raij kiba pynpaw ïa ka sap bad ka kolshor tynrai jong ka thaiñ. Ha kane ka por kwah u highlight khyndiat ha jingïatoh wa kane ka Behdeiñkhlam, kamra da pan phi ka jingkylli mo. Kwah u pynche halor kane ka Seiñ Raij Tuber jong i hi baroh kawei, nga hi pyrtuit nga interview shuwa ïa lade. U Jietlang Sana, ha juh i por man leh u waheh shnong jong kane ka shnong Tuber Kmai Shnong. Te ka jingbeh-dieñkhlam jong i ha kane ka snem 2026, jong une u bnai ba hynñiew. Ju pynman i, i man la ki snem naduh ki warim naduh ki wajah. Ha ine ha Biar Blai ka ju khot i, ka ju ong ki ka Biar Aitnar. Katba kamte i na ka liang i ka Tuber, jan ju sñiaw ha phi cha kiwei kiwei te wan ki thaw ko pynman ïa kane ka biar, te da ong beit ki Biar Aitnar. Ka Biar Aitnar ha jingsakhiat, kane to ym to ong ïa Aitnar, hynrei i kane to por mynshuwa em kite ki kamar, em kite ki shlem, kiwa thew ïa kite ki wait, kiwa khu, ki lyngka, ter ter ki kharat. Ju sñiaw phi jan ha ka poh kane ka East Jaintia khamtam, da paw nam ïa kate ka kharat Tuber, mynshuwa to kate ka kharat ah ki shadien ne, shakhmat eh, mem lai pyndien pyphrang. Te mana mih kate ka kharat Tuber, da mih ko pyndien pyphrang da bam ko, hi thaw to u dep, u ah ïa to deiñ ar sngi, te hynrei mana lai shadien shaphrang, te dep duh shi sngi. Te katba kamte na ka liang nga ka waheh shnong ha juh i por, ha kane ka por, khot wer ïa phi ki lok ki jor, ko wan phi ha kata ka tarik, u man naduh, u sdang naduh 14, 15, 16, 17 ha une u bnai. Te katba kamte ha une u snem 2026, katba kamte khot wer ïa phi ki lok ki jor, napoh ka East Jaintia, napoh ka West Jaintia, na ka liang ka Ri Jaintia hi baroh kawei. Te ha juh i por, ha kata ka sngi leh u wan sakhi bad u man leh kam kongsan ha kata ka sngi da u CM jong ka state hi baroh kawei, u ha u Sir Conrad Sangma, u man kam u CM jong ka state hi baroh kawei. Te kyrpad ïa phi wa wan phi cha kane ka Behdeiñkhlam 2026 jong i, wan da ka burom, wan da akor, neibhah katne ki pyrthai, pyrthai kawa che, pyrthai kawa standard, pyrthai kawa ïa burom kylliang lai wi hai wi. Katba kamte ki khian la u burom ïa ki heh, ki heh la u burom ïa ki khian, ki shynrang u burom ïa ki kynthai, ki kynthai u burom ïa ki shynrang. Katba kamte mana wan shini leh em kam to u wan phi da ka akor burom ha kane ka shnong ka thaw jong i. Pynïoh ïa kata ka discipline, pynïoh ïa kata ka shnong ka thaw jong i, katba kam man kata i kam ki nongïalam, khamtam ki EC hi ka shnong baroh kawei, khamtam ki EC jong Seiñ Raij baroh kawei. Da him i ïa kata ka sienjam kawa sñiaw tang eh ha kane ka snem ma ïoh i da wa ong to u pyrshang ïa u leh, katba ïoh lah ïa ka Behdeiñkhlam, ïoh man ka kawa jop, ïoh man ka leh kawa phuh kawa pheiñ, ïoh man ka leh skit kawa sah kynmaw ha kino kino kita ki shnong ha kino ki thaw. Mana wan phi shini leh ïoh luti ïoh man liwan phi ha kata ka sngi wan dep leh u ïoh phi ka nong u khait. Te wa ong ne o ka Tuber skit, o ka Seiñ Raij Tuber skit, man ka skit wa ye skit u pynphuh pynpheiñ, ye ka skit u pynlai beit pynlai ryntih ïa kata ka program ha kane ka snem 2026. Te sa shisien shuwa u pynkut ïa ka ktien jong nga, ei khublei ïa khamtam ïa phi waroh ki lok ki jor kiwa em hapoh kane ka Ri Jaintia, khamtam wa u ïoh phi u ïoh ha kata ka sngi, wa wan kita ki rong, wan kita ki rup, wa u shna kita ki khon jong ka Seiñ Raij jong i haduh shi 65 haduh poh 70 tylli kita ki rong kita ki rot u wan. U shna la ka jong la ka jong ka jingtalent wa em ha kita ki base, ha kita ki Seiñ Raij shnong jong i. Ki shnong jong i wa man ka man te wa dang shna rong ha kane ka raij jong i, ba dang em ha kita ki chnong kiwa dang man Seiñraij chnong wa dang ïoh man u chna rong haduh 30 chnong em i. Te katwa kamte kyrpad kyrpon ïa phi kam ki Seiñraij hi waroh kawi leh u him phi ïa kata ka sienjam kawa kam na ka liang ka Bei Seiñraij da ïoh phi katu ka kot kawa da thoh ïa phi kam ki para raij yong i u burom phi naduh katu chna rong u lai phi kat kam kyndon naduh katu ki aiñ ki kanun da buh hitu hapoh katu ka jingthoh yong u na liang ka Bei Seiñraij. U sngewbha phi ïa burom lang katkam man kata man ïa pynlait bait pynlait ti ïa kane ka Behdieñkhlam ha une u snem 2026. Te jingsngewsih hi nga ju man leh kam u president mynshuwa, president yong ka VDP yong Tuber Kmai Chnong. Ryngkat ka jingïakren lang wa ki VDP yong ka Seiñraij Chnong hi ko pher pher da ïa him bynta bad ki neibhah i chwa leh i chwa poi ïa kane ka Behdieñkhlam. Na liang ki dei u burom ïa ki police department leh ki hap wan inspect ki chwa u poi te ka sngi da u pynïoh ïa ki thaw parking ïa ki VIP ne ïa ki kari paidbah. Katwa kamte man i da em i ki thaw wa i buh i dei ki jar jar ki thaw. Ha chwa u poi ha te ka sngi neibhah ki pulit bad la ki volunteer chnong na liang ki volunteer yong ka Seiñraij ki da ïa sngewthuh jingmut ki ha kino ki thaw ko parking em hi kitai ka skur tai leh u man ko thaw parking em ko te ki madan bol hi te leh yong chnong leh u man ko parking em ko ni sarok man shelter kini leh em ko buh ki man da ka one way. Te katwa kamte ka lad u mih kata katkam man pathan kani ka lad ko lai leni la ka sarok Muatam ne ong ki leh man da em ko dang dep chna dang ni snem dang dep pynlur psiang i le tylli ki lad ta u mih cha National Highway. Kani ka wi ni la wa ju lai shortcut ba ki ba hawa block. Ka wi ni la pyrdi la nang em ka wi to ta la ming ta le tylli ki lad ta u mih cha National Highway. Te katwa kamte man la lai shini leh sngewbha u burom ïa ki VDP sngewbha u burom ïa ki nongpynlai khamtam ïa ka traffic kam ong phi man biang hi kari u buh parking. Shaduh sarok leh man nong pait ki thaw ki khep ki khep em ki thaw shet tai shajan thaw thang brus tu leh kitu to wa hoi parking. Kitu leh man ka thaw yong Seiñraij ka thaw yong ka chnong. Katwa kamte man shini chapoh o dong shini leh em hi ka madan shaduh te dong Khlieh Pynthor u dang pynmih rong te ki rong hi te kite ki rong po ki yong ki tre chnong khamtam kini ki le dong ki dong pyrdi chnong wa chnong Khlieh Pynthor. Kite to u smat ki wan shini khnang wa kani sarok shini to wa heng te u kari rok ki chiti cha thaiñ dong wa chnong kitu ju man ju ong bha ki man ka thaiñ phang wa ka thaiñ phang wa to man mih rong shini ju su ba parking cha kate ka sarok wa em chapoh chnong. Te kate biang ki parking mem man do u ong ne u duna ka parking ne ni ba mana pynlai man parking ka ba ju pynlai man la ki snem ne mem paidbah ki wan mhoi tin sari mhoi ïa ki man mana lai ki sarok na National Highway leh ki wara rong leh sngewbha u burom ïa kitu ki wa lai wan ïa la si em ki stom saja ki wa emergency mo. Te ham leh klur mar man ham chim kabu mo ha kani ka por Behdieñkhlam i mo ïoh de ong. Ki sarok da heng man u lai ba i man jar ka side mo ki sa ra rong lai ba ni la ka liang ka side nong lai la ki ri khian lai ki u lai man chi liang ka side. Te katwa kamte man burom ïa ki nong ra rong man mhoi to u leh thurmur phi mhoi leh u chim kabu phi kam ha kani ka por. Lang ba ka jingkhang ïa u muyong cha kani ka thaiñ yong i wa ju ka it ba ki paidbah u khih u kamai u business. Dei wa wai ïa u muyong mynshuwa biang dap u paidbah. Hynrei ha kani ki por ha kani ki sngi skhiat ïoh ba i skhiat nang lang ba ka jingkhang ïa u muyong ka jingkyrduh u paidbah mynto kwah ki mynto dei kwah suk. Te ka jingmylla jingmynsngi paidbah teng teng ngi pli u kot dukat iti mylla mynsngi mana em u shitom saja. O skhiat ma kdang dukat ija khlem em u shitom khlem em saja. Ïa ba i u pyndiang ïa ba i u to. Te katwa kamte ha kani ka por lok kam katu ka por lockdown mo. Ha ka por lockdown leh ha u snem 2019 20. Katu ka por leh i pynman i ïa kani ka Behdieñkhlam. Hynrei mem chong ïa i shelter hi naduh wa sdang kata ka jaitbru Tuber em ka sni sla ka daw pyrthai pynman ko ïa kani ka Behdieñkhlam. Katwa kamte man la ka liang i man sñiaw i man haduh ne sngi leh pynman ïa ka man khlem da ong ïa kata ka khih i kamai. Hynrei ka niam ka mem ong i u dukat te i wa ïoh wa kot i u pynman ïa ka lada jia wa i mynïoh i ha ka kamai leh i ka niam i to u pynneh pynsah ïa ka. Lada man ko wa ïoh pahuh ïa te kamai leh i to ka niam ka juh hi i u pynman i. Mynto to ong ne dukat wa hiar ka khih ki hiar kamai te i ka niam yong i to man ko u pynduh u dam ne. Te hynrei i ka niam yong i lada man ko wa pahuh khih pahuh khan leh u pynman hi ïa ka, lada man ko wa biang khih biang khan leh u pynman hi ïa ka, lada man ko ïap khih ïap khan leh u pynman hi ïa ka. Katwa kamte i na ka liang yong i man sñiaw to ba i ong ïa u kyrpad leh ïa ka khamtam ïa ki bor mo ki wa halor man lada ta ka lad to sñiawbha u ai lad ïa ki paidbah u khih u khan ki khamtam kam ju khih ju khan ki khnang wa ïa u im i sha kane ka thaiñ jong i, ïoh i u leh pahuh, ïoh i leh pahaiñ, khamtam ha kane ka juk wat ne em kam te ka stad, em kam te ka tip, khamtam ki khon ki kti jong i, lyngba kane ka jingkamai jong i, ïoh i noh i u pynlut u pynkheiñ ïa ki, u purew puthi ki, u thuh ïa ka jingnang jingstad, kam ka juk wat ne em kam ïa ka jingnang jingstad. Tang te. MeghalayaPost.news.